Uwei u heprit ba dang 7 snem ka rta na ka shnong Nongrah Lumyrboh, Block 3, ba la tip kyrteng kum Kyrshanbor Kharmudai, u la jah rngai na la ïing ha ka 8 tarik u Risaw 2025, ha ka por kumba 4 baje janmiet. Haba ïakren bad u rangbah shnong ka Nongrah, u la ïathuh ba une u dei u khynnah shynrang ba dang 7 snem ka rta, uba la jah na la ïing hynne ka janmiet ha ka por kumba 4 baje janmiet. U la ïathuh ba une u heprit u dang ïalehkai bad ki para khynnah bad ka por ba kan nah ka khot ban dih sha, um shym la don shuh ha ïing. Ha kajuh ka por u la ïathuh ba kam shym don kano kano ka jingmai ne ong ïa utei u heprit. Hynrei u la jah, la ka jah na la ïing ha ka por ba u dang ïalehkai bad ki para khynnah. U la ïathuh ruh ba une u heprit u dei u khun sbet u bym don shuh ki kmie ki kpa bad u sah bad ki nana. U don arngut shipara bad une uba jah u dei uba rit. Kum ka shnong ka la sdang ban wad bad haduh mynta kim pat shym la lap satia shaei u don. Na kine pat ki la kan, ki shong na, ki la kan na phla de. Te pat la kan shapoh kan. Tam te shapoh tam ang le la ma da shapoh na na. Ka la kan shapoh. Mesti la kan shapoh ma wei la kan beit. Pat pyrkhat pat te ba nga sa ba che pa nga khot isha. Te khot pat wan shuh wan te ken te ka dang. Ngi la ïathuh pat ngim lah pat. Kum phim tip katno baje u jah eh? 4 baje nga khot isha ym wan ra, ym don ra. Hato i leit skul eh? Ma next day leit skul ra. Te man ka sngi te i leit hi ken ha Mawshyieng. Ma next sngi ham leit skul ra ken. Kyrteng kumno ine? Kyrshanbor. Jan? Kharmudai. Phi kyrteng kumno? Trilen. Phi katno baje phi pyntip pat de sha ka shnong? Ba pyntip, tip 8 baje ra. Da la dum? Ha, da la dum. Te shi ki bor pulit? Mynta shiphang to. Te ba katno baje, 8 baje hi da leit, leit tu ba ro sdang long kami. Naduh ba jah, mynta ba sdang jah, phi pyntip ïano ïano ban ong ba u jah kham khot um wan phai eh? Oh, nga pyntip ïa kong Bi. Te mut ka, phi ïaleh kumno ha kata ka por pat de, lo pyntip pat de shano shano ïa ki bahaïing eh? Nga bahaïing te ngam, ta sa mata ting nga don nga tamar wei nga sa shane. Te ba don ra. Ka mut u shu mih ban leit hi sha ki ïing bahaïing ne, no ne? Em, ju mih ra ju shang ra. Ba la ka phi tang phylla ra jong. Ta phylla na ïing ha phylla beit. Tam next day u leit lehkai shapoh. Next day man don khynnah da ba lehkai, u lehkai ma marwei sa. Bai pyrkhat pat leit jam to. Hato ka don kano kano ka jing. Kyrteng jong phi kumno? Trilen. Kharmudai. Kharmudai. Une u khyllung la katno snem ka rta? La hynñiew. Phi dei kmie ne? Ka dei ne ba phi mai, ba phi mai na ka liang jong phi. Ngam ju mai ra. Don, i la ju mlien ban, i la ju leh teng kumne, i la ju jah. Em, tang mynta, tang mynta. Ni dei khun, phi dei kumne? Phi dei ni heh. Phi dei ni heh. Khun para khadduh. I don katno shipara kine? Tang tu hi arngut. Arngut shipara. Ïa dei ba? Ni dei ba heh, tu dei ba rit. I kyrteng kumno tu phi? Long, Kyrshanbor. Katno snem? Mynta ki dang ïa wad em taruh. Mynta ki dang ïa wad. Mai. I lehkai, ïing shipara, tang ba kumto por 4 baje pat u mih marwei shane. Te ka por ka kmie na jong u, ka mut ban khot ban dih sha ïa u, um don shuh. Ka jong tu ki la pyntip, ki la, na ka liang shnong ki la mih la ïit mynta. Haduh mynta kumba nga kylli na ki na ïing te ki ong don ne. Ngi la kylli kito, pulit ki la wan, ki la ïa peit shlem shaneng. Kane dei. Kane na ka liang ka shnong ngi la, ki la bun la mih, ngi la bynta la saw group. La kynthup ki longkmie ki samla, ki longkpa ruh. Ngi lah ban ong ba une u khynnah u dei khun swet. Ha, u dei khun swet. Ba ki mut um don kmie um don kpa shuh. Um don kmie, u sang kmie na. Te une u khynnah la katno ka rta? 7 snem. Ki ong 7 snem kan? Kynthei ne shynrang? Shynrang. Kane ka la ju jia teng mynshuwa ne ka dang dei ba ka seng ka nyngkong namar ba ïoh lehse namar phi ong sah bad kmie na ka mo. Ïoh ka don ka jingshah mai ne kano kano ka jing. Kata nong kumba nga kylli ïa kmie na kan ki ong don ïa. Don katno ngut shipara? Arngut shynrang. Kumno une u khynnah uba jah u ba heh ne u ba rit? Ba rit.